Ka office jong UPM ka ong ba un Netanyahu un ai jing pen benakar pang haka sing sajan halor ki kam khai pateng haka jing pen benak ka balingkot bat kabari haka sing thoding tang shwa ban sep ka sing ka office jong menteri rang badu u Benjamin Netanyahu kala ong ba menteri rang badu un ai ka jing pen benak ka bakar pang enda lakut ka sing sajan ka janmit sing sajan halor kakam kabayade pat katma kilat patai kubor jong ka Hebrew kilayat hu balak khami lenti bakate ka jingkren en sa shendur khlem da don kalat ban keli jingkeli ha kilat patai kubor ki jingya kren yade pat ka jingya de kabakila ban don ka mi ki kenthop ya ka jingya kren ka badang ya syakmat pat ka kenhun leno Hamas bat ka jingya kren hapedang ka US lembat ka Iran halor ka program nuklear jong ka Islamic Republic Henry om syam la syaiba ya ka ka bau menteri rang badu utmu ban keren om syam la don kano ka dak bau Netanyahu un penbena ya ka jing job ha ka jing ya keren na ka benta ka jing ya tekular arban pen phaino ya ki nong sya rabor Henry om syam la don kano ka jing ya lenti ha kin kisni baladam ka jingnya keren jong ka office jong menteri rang badu kala penmi ya ka jing sngo khya ha pedeng ki longying ki basya rabor ki bala syapen remjur ha kate ka jing penbena ka bakhlem syai bha ka ba I kumba kala themu ban penlong ya ka ri ha ka jing kan randin kum kan ka jing keren thik ha chwa ka sngi chuti ka bread yangi syakal jong ka jing sngo bat ka jing jenjar bomla ban batai la tho ka wiki konhen ka kemi jong unong syarabor un nimrod chohen ha ki social media